Hakani rega durasyon Meghalaya pengipriang sobhai pi baro syakat kubam tak janmit shaban page ki kubar ki pabnia ngene pe chai kimat pokongsan. Kut ka Chhath Puja dakale nyam ardia hak performance step I collector pak menteri rang bado jongkari unarin ramudi. Kut ka dorbar telang jong ka JHADC dak jingya taimia ka baklut halor ka jingya ka JHADC bat ka jing kut jing subah haki kampi sakilai. Yaki persya bat sya jing it ki samla puli lihu dak ka bakno bam le trekam kilong he long hai. Dawa pencitam ting e kinong elam shlong ha ka bayadei bat ka jing bam pendep yak surok hari boy district. Bat penlong kaseng NHM Employees Association ke Jela Meghalaya ya ke AGM ke Basau pelipat baru ya ke online portal. Ki kubor ki babnya kata masa le niam Chhath Puja ke Basau sngi lenter jong ki pai reungai Hindu kalakut no menta ke sngi ha ka ba menteri rang badu jongkari Narendra Modi ulak kublai ya ke ri barok kawai ha ka ni ke sngi kentang jong ka le niam argya ha ka por step perngap. Ha ka jing tho jong u harin san social media menteri rang badu ula tho ka jing yo i ya ka me maryang bat ya ka riti ka dustur ha ka le niam maha parva chati ka Basau sngi lenter ka penchlai miar ya ki nong snong dakabor bat ka jingkemen ka bathamai kani ka tamasa niam bala ai nam ai buram sha ublei sngi ka kanthop ya ki rukam le niam le rukam bat ki jingterwa ya ka duai ka phirat ka bakarpang sha ka sngi ka badangmi bat ka ba sedang kre man sepno ha ka ba ki riungat ki sha jingit kumba lai punru kanta ha ka ba ki kiaru na ka Kahuri hura kala betai hapo ke yeng dorbar thau an jong ka Jammu bat Kashmir ha ka pratarik unai weng hadin baladon ka jingya terko halor ka jing pendu pendam no ya ka artikel laispa nyopo u Khurshid Ahmad Sheikh u badai shipara bat u engineer Rashid bat u badai ru MLA na ka seng Awami Ittihad Party ula sha elam no shabar jong ka yeng dorbar hadin ba ula penpau ya ka jing persya jur jong u kilami ru ki jing pertashla persya ya ka seng People's Democratic Party la ni ka BDP ha ka ni ka jingya tainia ka bala klutar Kipat riunget hanong ba shilong kila rakhi ya kasngi ka balai jong ka le niam chat ka badai ka le niam le rukam bala ai nam ai buram ha ublei surya bat chati maya daki jingduai ki bakerpang ha ki jaka le niam kani ka tamasa niam bala ju rakhi hakikat tu ka ni teli ki jaka ka banjur ya ka jingedai ka bejeliu bat ka mai maryang bat ka jing pene pensa ya ka wa bat ya kipung ha ka sngi ka balai kinong mani blei kila terwa jingduai ha ka por ba ka sngi ka lajan sep ha ka ba kani ka tamasa kala kut da ka jing mani ya ka sngi ka badang mi kinong isyem benta kila banjur halor ka jing pun khoj ya ki wa bat ki wi Kador bar telang jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ani ka JHADC kalakut no hinin ka sngi da kador bar ka batang shiteng sngi ha ka ba la don ka jingya tainia ki bala khlut halor ka jingya ka jaja ka puta bat ki kam ki bayadei bat ka pisa pilan kinong yalam kaliang persya uba Andrew Shulai bat uba Bright Star Chemang kila kren halor kamat ban penbet ya ki jing deko trekam ha ka bayadei bat ki jaka ki puta watla hadin la wengno yaka nakadaw bakerpat kaliang senshar ha kani kasngi lami ru ki jingkeli halor ka jing ai ya ki sernot NOC na ka benta ki karkhana daubilat bat ka jingyo ulum khajna u CEM uba thombor shiwat ula penbiang ya ki jingtip ki babnia halor ka pisa pilan ha ka ba ula pentip kumba pra kelur tingka kadai ka khajna na ki trok bat chispa khan riu point san khandai kelur tingka kadai ka khajna na ki marpo khando Date of Assumption duty 2nd September 2024. Number 2, Sri Martin Gordor Lamid, promoted as executive engineer. Amla puli
pulih jong ke skul ba nehu kila yaki persha hinin kesngi da ka bathang yaki ting shop jong vice chancellor professor Prabha Shankar Shukla bat kiwe ki kin rem ki lindan ha ka ba kila keno persha bakim ler trekam ru kani ka jing yaki persha jong ki kala long hadin bala dep IT ya ka dorkas bandawa ya ka jing no kam jong vice chancellor ki samla pulih kila smai ban yai peteng ya ka jing sha thangan jong ki tat hadu bakin dayo ya ki jing dawa jong ki ha ka ju kapor ulat ka jilla UCH Vijaya Shankar ubadairu chief rector jong ka nehu ula kentu ya ka seng nehu ta bat meta nehu ban perkhat janai bat kenturu ya ki samla pulih ban penkut no ya ka jing sha thangan jong ki na ka benta ka kwat ka khia jong ki hi u president ka nehu ta u professor Lakhon Kuma ula pentekna ba ka jing ya kendu ya ulat ka long ban pentep ha u shaphang ka jing long jingman bat ban ya kren ya ki lat ki lenti ban penbet no ya ka ne meant for them. If they are not there, we teachers are not there, nobody is there. People may come and go, VCs may come and go, teachers may come and go, non-teaching staff may come and go, but the university must stay, and it must stay for the student community of this beautiful state of Meghalaya, and of course the entire region, and of course the whole country as such. Kinong yalam shnong na ka shnong syakoi kuna umdap bat ki shnong ki ba markhap hapo Ribhoi district kila pha ya ka jing ujor persha jongki syakatanat public works department lani ka PWD hanong po ha ka ba kila persha jor halor ka jing sange trai kam no ya ka surok ka basan kilometer hapo ka scheme PMGSY kani ka surok ya ka ba lathmu ban penyasno ya katut katni teli ki shnong rit kuntup ru ya ka paham mauleng bat sakoi kuna la i no klem dep satya da u contractor uba sunshine saukme hadin bala dep banti no ya kasurok kabarim kabala pentot shibun ya kitraish nong kamtam ya kinong rep bat ki khana school hapo ka jingalam jong uba Lawrence nong rom ka joint action committee lan ka jik ban sedang ban pentre no ya kate ke project bat uhab ban pendep ya kate ke project haswa umash ar hajar ar pusan bat ngilapan ru na ka office ya ka DPR ka detail project report bakum kinong penyak snong bangiru ngila ban pej ban khmi ban buddin ya kate ka kam Kasenjuk kinong tre NHM ha Meghalaya kala penlong ya ka general meeting ba shisien shisnam ha ka sien ka pasaw ha St Paul Parish Hall ka badon hanong po ha ka ba u MLA ka nong po u ba Meryl Bonds im ula long u kongsan bat u Ram Kumar u badai u secretary ka tanat health and family welfare ula long u simbut kongsan ha ka ni ka sngi la palat paj ba ya ka online web portal na ka benta kinong tre ka NHM bat ka jing sedang ya ka jing thap kerteng ling ba ka online na ka benta kinong tre uba Meryl Bond ulayaro ya ka NHM halor ka jingla jongka ban pinbet pinbyang ya ka jaka ai jing sumar ha ka jela katba uram kumar ula banjur halor ka jingdon kam bandon ka jinge tre lang khnang ban pinthikna ya ka jing shakri ka papaka na ka benta kinong shongshnong ha Meghalaya. On record my sincere thanks to each and every one of you who have worked despite of so many challenges that you have been through during those times. But still, you didn't listen to all the criticism that has been made, but you work day and night. Ka Umshaken Christian Upper Primary School Hamathan Kalaraki ya kalingkhu snem ka basan phau jongka hinin kasni ringkat ka jing penlong ya ki program tenrai bat ka jing play ya ki jing tai bathamai baken thop ya ka mala school bala baitingka da u MLA ka nongpo bat ka jaka lebar na ka benta ki pajba bala baitingka lingba ka MDC nongpo constituency scheme lawan benishim benta ha ka ni kasni da ki riu pau khmat baken thop ya uba Meryl Bonds im ubade u MLA ka nongpo bat uba bala Jet Rani ubade MDC ka nongpo kani ka school ka thmu banbu saya ka jingpule bakham shajrong lane ka kerdan secondary ringkat ka jing angnut ban kentiu ya ka school shaka kerdan higher secondary Kaskol Raitong Government Lower Primary School Ribhoi District Kalaraki ya kalingkhu snam ka bahnyo pusan jongka hinin kasni ha ka ba umentri ka tanat pule puthi urakam e sangma ulapan bana ya ki jingthmu na ka benta kamala school bathamai bat ki we ki jingtai na ka benta ki hinriu tali ki school ki bahap hapo kamauhati constituency ha ka ju ka por urakam ulapan pauru ya ki jingkular jongka sarkar bakan pinbit pinbyang ya ka pule puthi ha Meghalaya bat ulakan turu ya ki khena school bakin nang bha
China ya kaktian katliet. U MLA kamau hati uba Charles Marngar ubala don lang hakani kasngi ulano senyang lang nakabenta ban penyo ya shibun teli ki jaka puli hakani kathan. The government of Meghalaya, under the able dynamic leadership of Honorable Chief Minister, Honorable Minister of Health and Family Welfare, Madam Amperin Linda, about 25 number of young people from our state has already gone to Japan and will be sending to Australia, will be sending to Hong Kong, different parts of the world to serve as a nurse. Ka Meghalaya Youth Exchange Program lani kau MYEP arja apusau kala kutno hinin kasngi da ka jingwan shembenta lang jong EDC kani ka than ikong RM Korba but u director UDD Shira ha kani ka program ka bashita yo lenter kala don ka jingpen I ya ka riti dustur ka jingpen I ya ki sap ki phong but ka jingpen long ya ki jing yakop kinong job ha ka te kasngi kila yo ya ki kusnam paper ha ka ba arngut ki samla na man ki district kila shajit ban mi khmat shaka lempung International Youth Exchange Program kabanlong ha Indonesia. Ya ubuni kemdat ubana Ribhoy District lapan benaru kum unang traiman ngobha jong ka United Nations lani United Nations volunteer bar ulayo ru ya ka kusnam state youth icon na ulat ka jela. Kajingpen coach nong kabashisngi hakandai lat balapan yat dakatanat Central Bureau of Communications Shillong lembat ka sarkar Meghalaya lingba ka Swachhata hi seva campaign kalakut no dakajingpen long yakatem kaput hakapor janmit balatem dakakunhun soft rock daki jingrai pareng bat jingrai film Bollywood ringkat kajingpen sapriang yakajingdon kam jingle coach Shillong hakani ka program lasaki yakajingwani shembentalang jongki he ki han nakatanat Press Information Bureau kinong song bat kinong jengok kai perthai kalong 10.9 degree Celsius bakajing shit kalong 4.4 degree Celsius kajing ngam ka haw kalong san pusau nakashpa men step ban rupo nakashpa janmit kasun beneng kala ban rang la shai kasngi Shaban poi shaka bakut jong katup kubor ngini pi biasa isi ni kimat bakong san Kut kalek niam Chhath Puja da kalek niam Arghya ha performance step ai ku play kerpang Menteri Rang Ba 2 jong kari Narendra Modi. Kut kador ba telang jong ka JHADC da ka jingya tainia ka baklut halor ka jingya ka jajaka bat ka jing kut jing subah ha ki kampi sapilan. Yaki persya bat sya jing it ki samla puli nehu da ka bakno bam ler trekam kilong he long hai dawa penshitom ting e kinong elam shnong ha ka bayadei bat ka jing bam pendap ya ka surak hari Ribhoy district bat penlong ka sang NHM Employees Association ka jela Meghalaya ya ka AGM ka basau plepat baru ya ka online portal Katung lapoi syak bakut jong katup kubajing imta ka janmir hadu mi dai syam yang wat pila syak si kublai pi baro